movie, te ba ïa ki ka long ban wan ban ai jingkyrshan lem, ka long ka film kaba wan ban Mynta nga don ha Riju, nga dang shu ïaleh ban peit ïa ka film Lai, ka film ka best bha. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha baroh phin ïa wan lang, ban ïa wan peit lang ïa kane ka film. Te mynta hangne baroh ïa don ki artist, strong artist baroh ïa don. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha paidbah ban phin ïa wan khnang. Tang katta khublei shibun. Thank you. Khublei shibun. Kum i anong me, mataf ka jingïashoh. Te ka jong i te. Ai, me song jan te ati jong. Te na ka liang jong nga, nga kwah ban kyrpad ïa ki paidbah hi baroh. Peit kumba phi ju kyrshan ïa ngi ki nongak film jong kane ka jylla jong ngi, kane ka liang kane ka. Te ka sih baroh mo, na jngai na jan kiba don sngewbha ban wan ai jingkyrshan ïa ka film Raibi kaba dang don mynta hangne hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. Te nga ju ithuh khyndiat sa ïa kane ka story ka long kaba best, nga tharai ki tymmen lehse kiba la tymmen ki kham sngewthuh bha ïa kane ka Raibi ka mut kumno, te ka jingmut jong kane ka film. Naduh ba ki tymmen baroh sa ki shait ong beit ki shait pynmih ïa kane ka ktien Raibi namar ka don kaei kaei ka daw shu dang det. Te ngam kwah ban batai ïa kata, sa wan ban sakhi te shu ban ai khublei ïa kine ba la shim bynta ïa kane ka film bad ba la wan don ïa kane ka film haduh ba ngi kiba peit ngi long itynnad bad ngi long ibang da ibun ruh peit naduh ka fighting, ka acting, kaba dei kaba sngewsih, bad kaba kmen ruh ka long ba pynhun ïa ngi kiba wan peit ïa kane ka film te tang kita ki ktien, khublei shibun. Click mo. Da phai shane phai. Da biang.